Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Ban bsut ïa ka mynsiem ïeit ri bad ban hikai ïa ka akor ka burom ha ki khynnah kiba dang lung ka rta, u Myntri ka Sorkar Maharashtra uba khmih ïa ka tnat pule puthi, u Dada Bose, la pynbna ba shen yn sa pynsdang noh ïa ka jingai jinghikai pyntbit kum ki shipai ïa ki heprit kiba dang pule naduh klas 1 ha ki skul sorkar. Ïa kane u Myntri Sorkar u la pynbna ha ka jingïalang kaba la long ha Nashik ha ka 3 tarik u Jylliew 2025, bad u la pyntip ruh ba ki don palat 2.5 lak ngut ki shipai ba la shongthait ha kylleng ka jylla, ryngkat bad ki instructor ka NCC, ki nongai jinghikai na ka Scout and Guide bad ki nonghikai na ka Physical Education kiban sa ïashim bynta ban ai jinghikai sha ki khynnah rit. Ka Department of School Education kan sa ïatreilang bad ka Ministry of Ex-Servicemen Welfare ban shim rai kumno ban buh sngi na ka bynta ban ai jinghikai bad ka jingïakren halor kane ka mat. Ka la ïaid shakhmat da kaba khot lang ïa ki pulit Home Guard ba la shongthait bad ïa ki nonghikai ha ka Physical Education ba kin ai jinghikai la kumno kumno 1 kynta ha ka shi sngi ha ka sngi Saitjaiñ kaba ki khynnah ki ïoh shuti. U Bose u la pynshai ba kane ka jingthmu ka long hadien ba 48 ngut ki nonghikai kiba leit ïa ka study tour sha Singapore ki la ïohi kumno la ai jinghikai ha ki skul ïa ka burom ka akor bad ka jingpynrung ïa ka mynsiem ïeit ri ha ki khynnah skul. Hynrei kane ka jingtyrwa ka la pynlong pat ïa ki nonghikai ba kin khñium na ka daw ka jingduna jong ki nonghikai Physical Education ha ki skul bad ka jingpynrung ïa ka jingai jinghikai pyntbit na ka bynta ki khynnah rit kan ym long kaba seisoh.